Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka music video ka bakerteng ka mau kerwat cipher volume 1 an sapelat pat ba no ha ka arpulai terik ulnai lur arajar arpuar ha ka por henri beje jan miet ha ka channel machaprang lasap lapong kuman chu kudaw ya kani ka jingroi la shibenta ban roi de ki khatlai ngut ki riu don sap roi rap nai ki snong paper jong ka thai mau kerwat kan thai bat shinrang bat de si kani ka jingroi kan dei ka we ni ki jingroi ka ban kring bat pen i sho bi ji ki nong pet kai ya kani ka music video la le recording ha IM studio bat la ring bat pinbit pinbiang pat da u first ke wan yang na kalyang ka group mat chaprang ka panru ya ka jingkershan ki pat ba riu i jingrai makin a jingkershan lam ya kani music video ka ban saplat no shan ha kini ki khndiat sngi Sachisin pak ni aku bela ya pi borok ki pat ba ki papet ya kani ka video nama hakani ka kenti ka bang ta sachisin pak in waram ya pi ya ka we ka jingrai ka bangi ai kerteng ka mau kurwat sai pa ka ba borok ki pat ba la ki wa pan pet ya kani ka jingrai ki la pan lek group jang ka mat chaprang la sap la phong ka we ni ki group i jingrai ka dong ka thai mau kurwat te hakani ka project ya don hadu kharlai mut ki mamba nani kita ki riu don sap na ki shnong ki ba pher jang ka southwest ki bani shimbanta hakani ka project te ni ai kuble ya piki pat ba pinya kersan lem yang ni nang ba ka ba pi like man ka ba subscribe lem ni channel jong ni khnang mangiru nang la ban kiu shakmat ya ka kam ka bang tre bangin long ru kum ka nuksa le se ka bangin pin i ya ki wei ki long din jong ni namar kum ba khat lai mut ma chi ong no man ya tre ka ni ka kam wala mentala jan chisnem ni la tre ka ni ka project ni le kendu preng shibun ki jing e kendu preng shibun ki jing ja namar kham tam e ki mambar la ne kita ki riu don sap ki pedon bantah kan ke project ki wan ki long ying ki baduna ka yo ka kot kum tan ya kendu ha ki jing ya ka pede bat ka video recording ka ba shooting video henre wala kata kum ba chi ong no ba kum ki di kiu barit ki long ki ta ki khnyang barit ban ki kam ba khrau ki le namar baro ki ya tre lang ki ya tre shi kim chong jai pede na kata ha kan ni ka por bar kan ni ka bantah ka ba mentah ni snyoy ka ban Pak ya ka kubor ni ban ai ka kubor ka peta ban penbana chapi ba chen sa release no ya ka jingwai ka bangi ai kerteng ka mau kurwat saipa volume 1 tangi soban ai mu blai ba ula darakat bani kamtam ya ka group ba saprang sapapau ngai kulai pi baro ki bapai di kan video nga kwa ba tu pi ba ne sa release ya ka jingwai kabangi ikot ma kaba baro ki long wairap joga de ka sawes ki don bentalang ha de jewai kabi ikot ka makrot saifar te wat sibun ki long wai rap ki badon po sawes tin rayim semlala ban kan tublang ya baro nomor tangkan de ka grup ko bamtaro ni don adu khat lain te in sanang le ha shu aku po shu pat in sa ai biang ki volume 2 ni ki volume 3 ta ta tenga es kamba pinang ye kersan ya yang ni mo ya ki riu don sak ne ka po sawes te nang kersan ni video jungi na kersan ro ya ka jingim jungi ta ka ba pinya kan mau la mini ta ka ba pinya kan mau ki jingduai kan mau la mini ha no ki banta ki bangi ni sang le ni snai kyu ta ko e po shu pat te am don shibun ki kentin ki bangan kran ha ka bayade bat kani ka video nasnyo ya ka ban ai kuble ya ka IM studio ka we ni studio jong ka dong ka thai ma gorwan ka bala ya don bantaleng ban ni ka bala ya sim khialem ya ka di ka project jong ni bat kumjuru ya first well kharwan yang ibala le ka shooting video bat kham tam e ya baro ki khatlai mut ki membar bala ya don banta ha ka di ka project ba to kinang tresitom ya ka kam laninang tresitom ya ka sap ka ba pidon bangin kentiu ya kata kadong kathan ka jongi mat kumjuru bangin blong le se kum kata kanuksa nang mata kalawe jong kadong kathan ka jongi tre jongi ha ka bayade ba ka project le se ni kendu sibun ki jing e ani ki jing jinjar ha ka bayade bat ka video recording ha ka bayade ba ka shooting video henrei namar ba baro ki membar ki bedon mentah ka project ni tre hem kum tang snyo ban ong ba ni sim le se kum kanuksa ya kum ki di kiu barit kilong kita ki di kiu barit pan ki kam bakrau ki le namar baro ki ya trilang ki trishong shit kim shong jai pede
Namar kata nisnio ban ai hakane benar pi hakane mta batong ini trilang hakini kipor kisni ban wan kumju kuble shibun. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.